Alay sa Shanghai. Kiwe kiri kidang ya syakmat kat kum ka jing sngau kat baka andia pat kadang kthakle haka meeting jong kinong yalamri ki reports ki thobo prime minister badon burom bad baklan board jong andia ulakan taj ban syong ya ka meeting ba syong ki we pat kinong yalamri hapoh Shanghai Cooperation Organization SCO ha endorsing ha China kane ka meeting bakan taj kan dia kadai basyong ka Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan, bat Uzbekistan. Bat na pedeng ki kato kan ne kiri ka India ka klem tre ban soy ya ka flagship belt bat road initiative bat mu ka China. Don ki kato kan ne teli kiri ki balasoy ya ka te ka plan juga China. Kat baka India pat ka kan taj ya kan ni. Bat ki project bat mu ka China ro. Kan dia kam shimla sei ukulom ksiar ban soy bat bandon ketilang namar kala sangeno ia ketika meeting